Kamdon ke kotlat habadon kamon ke baklan ban yeng halaki jong ki kijat badhapdeng ke pertai ke bahiran kam hiran jam bun ki bahek kerdan puliru ki hap ban trei bat kenrup yakinu kinu ki kamru tang ban imja bat kanie kamud yaki babyang ki kiti ki kijat kamet kapat bat ke bor perkat Henry wat ki badon jingduna rekod matru namar haga jing embryo hap ban ya lingba bun ki jing e ngin pai manta shapang uba Ferdinand Lingdo Marcelong ubadai na mau kurwat uba sapat halat umkra hakabau new samlarang ba udai ubam yo sngo ki skor udai ubala pendap jingpuli MA Linguistic parudang dan hapdeng ban pendap ya kekerdan Doctor of Philosophy PhD hakani ke subject na Northeastern Hill University Nihu Hagi senam ki menswa uladai u special educator ya ki badan jingduna rekod mat ha Bethany Society haswa bu un sedang bat seng kamlajong da ka basu pla house nam baladap ulaong bagi badan jingduna ha ki rekod mat ki yakran halor ka kam ka jam bat kumta kawan ka jing perkhat ban plilat ya ki bat kumta ula seng da ka kam su pla da ki ksai nalia ni ki ksai jut ban ai kam lang ya ki Ulaong, hakabas dang ya kanika company kabla ai kerteng ikan bha, hau risau jong snam araja arpusau, klem kinu gijingarap, ladon laingot, bat mentapat, ladon hadu khat arngot ki betrei. Ule thu, hakabas dang jong snam araja arpusan, ula yo jingarap nak sarkar jala lingba ka prime startup hub, bat nak state resource center on disability affairs. Nitong ngatrei kung mu special di kita rani noin kai kerpang nakam taki kena ki bronchuna khormat aku bak dai sangan ye bara den kata pat sedang man ino na ne kam banak ban teng ga pule ni plastik apo ni u bar kan ai pule hane pole kustik ni u kai teng mata ka ni ga pule ni ka dan PhD bara buat banyak sepang kan rasa na we cepo mi kaya nata kadbanang yat kan ni ga pule le kan do shibon ke kam tam badai ka jing wat kam majam bat kan jing tuna ki jing plilat anti kom no ban wat ya ki kan ki jam ki ba kham chalor ha ki de ki kan sarkar bat bon san hi ngau stang wan apply ki kan sarkar ba pher kam tam ki tan ki ba lor bat tang ba tuan ra ka jing bom sei so away ka daw kolong ba bon kin ki kam ba kham chalor ka kam sarkar kham kim syam lamang karpang nam ta ki berjono khanat bat nang ta shu kana chi ngai nanti ngai kan do ba chi om de tang tai la di andre kham tam e nam tai ki berem jno khan bon ki berem jo khan plus ki wan kar bat ban panwat ka ma jam ki ha ki man ta ba pher ket ku ma ching la ka bor ka berit la ngala persyang manwat lat man puli lat ta chi manwat ka ma jam man yo kam yo jam ha ki ni ki Upiosro simet lani ki NGO lani ki hospital simet kidan katokan ni pising seso badai bagni banta tangba kini ka jinga kandu ka jinga haji im changa simet bat ka chung i la chung e chuki wei bat ki berjo khamat ka pon loyang na man siam snam akat khandai tarik otobar ara jar pusau man sedang ne ka company kan ba ka jing sedang ne ka company kan ba kadai rut kadau bakong sanne kolong ban plilat lanti yang ta ki berjut khonat kan tam ai kam ai jam ki om dei takata handrei ban pentebit ki ka badai bat kan ka kam so jan than jan bat kom ju ro ban palai ki ban yang hai chong ki jat ani mun scam ya ke ban ki angnot bat ka bang ai stang kan ka company kan pha ki dan tang at pali ki chung thumo kawe chi thumo kolong man ai kam ai jam ta ki berjut khonat bat ka ba kolong ba ki tiar ki bangi penan kamangi kilong ki tiar ki bakham pendonang chung sapo ka mari nadu bedang rit ngai adu kata ta ne bre chi puli ne chi puli kana menta par ka chi puli kam syam pat ko ta kala teng man puli ni PhD kana chi puli ni PhD apo linguistic apo ne u shilong bat aga ne chi puli PhD ngai wat na chpang ni ka sign language po me khalaya ba kom no kani sign language po me khalaya ka tarikam bat hatu kani sign language po me khalaya ka don em ya ka kamar ka kom no ban ponan kan ni sign language bat kum ju ro ka jingwat banya ki sign language ki ba karpang ki ba don po me khalaya ki ba dai ki sign language ki ba dai bat ka ur kom im jo ki khasi po me khalaya por bas dang kani ka company kan pha
Ning kong kidan tang ngot kinong tray. Makan thop yang lai ngot. Man kajing nan jang ni ki ngot mtang kalong matang syam senam. Handai mata pat kat banang ya ki banai nga. Banai ki banai ki nong tray mata pat ka dan kong bakat ngot. Bat syuaban thung syuaban boy ke ni kajing dan jo kinong tray haru khat ngot. Ni kong ni ai training shwe ki. Ai training ki man tun tebet ne kam ni kong ni na pen penapa da tu man khot man ta ban ai kam ai cham mi ru khot mat abri ke de ka kam soi chan nan than chan tang baum dan mana ba de ki bala nang upa be de kin man ta ata ka daw ni ai training ki ban man ta ni ala ma thung kam thung cham ki pura ban i dan kum ba pai khara rot nai ki ni khara rot ki wan sini sha ban tre wat ni man kas ni tabai ki dan wai pat so ngot untuk ki sutrai na yin kat kum ka jingla chiki ni shu ai ki tiar ki tara ki hadin kata pat na kalyang chiki na dep shnai ki tiar ki bamang kwa ben phai yang sni kalong kom ka wai kalat kelanti ba ki breu ron khon met ai than nang kan dong ro ken yo ching man toi lang man maka kam ka cham ka mi tre ni le ti kan ni ga de kai ga jut like stash back ma sai panan kam ha ki breu ba kom ka ching ai so ha Teng su ikan ni kuran kam na kanika jut na jut ini saya su ini ki desainnya ni tani ki desain penat ini kapla ki bade isu kan ka mariang jong kan fiahi oh su bang su ikan ni kong ngi saya draw su ada draw ban untuk ada draw yang sedang ban su dok sai wuli kini te bateng teng bat kini jing su kim de basuk we kam simpor hatang teng kidan jaju su we simpor mo sisni non asni kidan ba simpor kan akan ta ni sau kan ta pat ku kini isim ru ekani ka punan kam ni ka ya ju mo nanar ku kalong ka we ka ju mu jong ka ni ka ikan thang pa ni jong ni mu jong ni kalong ban punan kam ki ya ku akam padna ju sabo sa kamar yang ba ikini ki jing dro ni ki desain ni ki jing su ikini pla ba ro khoi ha Lasna da ki browser khotnet ki browser khotnet ki ba kadang kadai ro ka wai ka banta rane ka jit mo jo ka bani jungi mai ka mai jam ki browser khotnet ki ni sai pla basu bla than kum ni ki dan ki mata ba pher bat ni sim ro kat kum ka ching kwa ka jong ki brew chebo ki brew ki ong mani na su ra ka len da ka chiki ni chori ni le tum tai ki ba fa ma ki ka kum ma chik kwa chiki kini bro hati ba so ani ba pun insa ni plane dan ni sudi mana kini bai lakwa ni ki bro ki kwa ban le kum tan wa mi le kum ta por ba sedang tong in syam la yo sing rap na ka storkar andre ski lang ba ka jing syam mata kana ka chief minister i challenge in syam snap ma ja bai ta ni sayo ban sai jet kum kini ki top 75 startup na ko mi klaya badai nang bakane sajet jogi sayo acing rap hanyat bisa nakalian ka prime office bak kam dai tangkalian ka pisan rei ni acing rap pro kecing ai kumki mentor lane kecing ai cing kai ini ban beli nanti kumdo maka je wiki tiari jogi kumdo man pan phai kam ka jam ka jogi ni trei tang ni yo acing rap pro nakalian ka state of social disability affair ni terus dan sudah terbaik antara bahkan net joki berjohan net aku ni kaya nak yang joki ki ai cengera cumi yang ni kita sakit bagi lam ki nak yang bisa nak cengera ka joki ka pan lai ni ban thiet ya ki ki machine ki ba kham khan bor man lai ni ban pen stat ya ka kom terikan joki ban man lai shu ni ban kan ni sibon ki ya ni kong akatani dan tak ni ki machine kiba ski ado kata ta kiba bon ni peran kam na kabar na chung riu andai nang ba ce ara cho ka sarkar kum cho on aster SRC kapala ini man pla man thiet ini machine no ka ba kan sup dai tang man pen stat ren kan sup ro ini ki ju cho ka na baterai nam ta kan ni tiar ni chung ni kaya chung ni dan ta kini machine ki ma ngi dan ma tai ki lagi machine ki ba tham khang ki ba khlaim ki ba dai tang na kalian ban su andai ki machine haba desain kum kini ki kencah pla ni desain kum kini ngim syam dan kum kini cai machine man ki machine balai kini berkait ki ram dor hadu kata
mana kalian jong ini melamat kod bor ho cibun kini ke jaj pla ki ye wa du kata-kata babon ki bro ki kwa ban shi ke jaj pla bat teng ki don ki bro ki ba shimpun pelat nak kalian jong ini melap pendak mar bon kini ki tiar kini ke jaj pla la le dak bor me jong bro ba su bai dak ti na ta daw ni de la chunan kam jong ni menta khong san klong mangin myo e kan ni ka machine wa kam pan sup e ki nong trai ka jong ni man pan start man pan mi e kum kini jaj pla ka ba ki bro ki kwa du kata-kata ki breu na ki customer ki chongi ki ba bon ki breu ki sheme ki makini ki chaj pla mon sana ka bani ko sedang dai lang ba ki breu chong ki tanat so ka lo pher cho ko mai khaya ki sheme ki chaj pla kum ki kencha pla ki ai so phanam ta ki ba ki breu ki wan na sabar nang ta sho ki dan ki ni ki chaj pla kim dai ba manta pat kim sham sa ku tok po mai khaya ki dan ki we pat ki company na ki we ki jala kum na po Haryana kenapa Aruna Chal Pradesh Kolkata telah sedang manusia kini saya telah nantaban penangkam macam harga program joki nanta susu ro kidan kiwi pagi company ba sesu kini kijut back ni tang ba kini company pat basu long ba ki susu kumtu tak mesin ki dan desain la padahal kini ki company ki simru nangi kini ki jaj plan kana joki ki telah pada kini ya kini ki tiar bangingi su ta kini ki jur am ni kong haban ko ai ni thiet na puati tambah kador kare ma do kata-kata ma te na man ta pat ha ya sedang man itu ki brio pat ka na sang man shi me ini ki jur na po kata pat kam dei ka wasuk ban thiet kini ki jur na po kata ma tai teng ki brio shi me ki tiar nangi ko dar shi bona tang ni dot kam kirki kum kini tiar bat ka simpor hadu sita ya utama i bangin kini ki tiar ken poi shani dan ki breu nan ki customer jong ki ba thiet ani ki tiar nangi ma yang ba nyo phau person ne ki breu nan ki customer ki ba thiet ki tiar jong ki shanya ki tiar ki ba mangi pen ni ba ka shanya jok ki kapan i ni ba ki jo ki breu ki thiet yang sai sen arsen lai sen ni ki tiar nangi kam dei tana kalyang ki tu pa ta andai ki ron ki ni ki ta sarkaran ni company ba pher ki sedang man chanya ki tiar ba pen mi mangi no ni ke ba khong san ne ki bro ba ki sim ki tiar ya jong ki long ba ki so wa jok ki long ba ki tiar ba ni sana mangi ki de ki tiar ki ba shu sina bi da ki pura om dai ba ni shu ko ki ni om dai ba ni shu puran kam nak wasin na ta ka ki bro ki so tanat na ni ki si ki shanya ki tiar ba sina mangi na mar ki tiar ni ki long ki campaign ki wei pat ki ba ki tiar ki ba puran kam ki wasin khabar kalian coba bakwa ban Aisyah ki thana samla ki bakwa ban sangkam la jong kalong ba ban kong kalong ba ni na kalian ka jongi ka ba ka e ka ba mangi kwa ban le menteri kwa ban sedang ana kami ha ban le sisana do ka ban sem bar ka jing angnut ka bakhaw adu kata-kata arang nim sam dan kata ka jing kwa ka jing thang jongi ka man sem ka nomor long la no ro batang kawe ro kalong teng kajing bom dan jong kilat kilanti ane kajing kandu kajing imsyam dai bandu kajing dengan kidan da kiwi pat kilat kilanti la dangi la man scam jong kono rim dan kaisan ya adi bangi la bane katakan ulong banyak ko ngasing kembang ngahi dalam di sini dalam hal eta kini pat ikin jakla bala sina bladis bala sina bisan hidaki no so berjak khambat hi Isya mekini kum kajan ho riau so badai kum tajung khasi bedai bat ki ban tajung khasi kum kine ki genja plabon hi ki sethiet hai ki breu ki mabar kam tam ki no chak dai pathei ba fer che chim ni na ta kine ba khai la design na pa ngam ta ki berjak khambat hi dam bon jat plan ni kini bat ki dei ki genja plabala ha ko so bala draw hi na ta berjak khambat ni kini dai su draw da ki dai da machine na bon ki tiar mangi ni kam panduna pan ka machine ni sule hu da ti ini la su pa ta pan ka ki sinyak ti jara ti kam ta ki don ro kini ki wei pat kam ta ki por order ne ki singira chiu ne kini ku mathep khlom la ne ki let pencil folder ba sai siam map sai pan ka ma pan ki workshop la ne conference la ne ki seminar pher kum kini ro isa sina mangi isa kan ni ka kum ka chikwa ki tu
Nishpun ini kali kan ni lah desain balok ni dari kibru kira ban isu ani nishina tu kumba jikwa isu kini nanti tiran kiwe ni ro dicai olar pun kini kiwe kini usah ha sama Nakaliang uba Starwin Karjana u President Kakasi Disability Association ulapen pau ka jingsngo sarong na kabenta uba Ferdinand ulaong baka sarkar jala kadaiban pai khmat shekibadon jingduna recordment Henry kibadon ya kasap bat benrap bakum gajing ai mensim deban penko buram yaki haka International Day for Persons with Disability kabajuraki haka laitre kuno pra man lausnam kalong ka buram ka bakrao yangi kibri kibran kijiduna dokument ba uba Ferdinand lengdo marshilong uba deiru we ne kibri kibran juna dokument ulawan ra ya kani kam lese ka kam ka balong phala ka ba kibabun kibri kibran juna dokument kidon la ka jong kasap tang ba teng na jui ba lada utu we ule ya ka to go kasap bun sin ni ju ya persang ban le biang ya le da ka tu ju kas ka tu ju ka jai kam te Henry kum bang yo I benta pade uba Ferdinand ule ya ka ya ka kam ka ba le se ki ba kibri ki pat ju khmi denti menoru bat kata ka pen khring ye kibri ba kin pai khmat che u na kamta kine ki kam ki ba ule bandi ye kine ki pla ki ba usu te nga nakliang jonga te nga ai mensium yo bat ye ki weiro ki bri juduna do kan met ki batre hala ka jong kam ki ba yeng hala ka jong ki kijat te namar ba kumbang yo I haka perthai keni ka juk ka bengi imanta ka dei wat la dang ni ki bri juduna ni don ya ta ka bhakam ka ba kilabu 100% Henry kajing ya kon kalong para baduna do khatmat lada laj artli ka pus le se kibun kinong apply te kumta kawan ra jing bangin yo ru ya ki kam ni ha ban ya tho exam kum ni kumtai te kumta nga kerpat ya kibran juduna do khatmat kibala baro le se kibala yo kajing training nakino kijing hikai beper seng yang lau jong hikam jam haka sap ka bepidon te kum ka nuksa le se phila bandong ba ngadon ka sap kum ka ban le kum jong ba Ferdinand ban su ban than ban chna kali le ne ban chna mobile ban kino le se phila bandong bangam don ka bai seng bai dang ngamdon ka pisa te nitip baka sarkar ling baka scheme kata ke bagi khot ka National Handicap Finance Development Corporation ka baki ai tang na apex bang ya kane kibran juduna khanet kila ban tengkam bat lada fishim tanpo hajar amdan lada shuba khli da kikimi kipar kila hadu silak ru kidang don ki bangi ple ki ba khli da kikimi kipar te hakasut ke barit te dakani Shibun bah kibran juduna dekat met hapo kajala mekalaya kilala ban sengkam dakaneka loan hakasut ke barit ke baka ai ka sarkar yangi kibran juduna haki dekat met tengas ngau kumen ru shibun ba Ferdinand nakanika kam ka bula seng chisnam lese ula ai kam kumba khatlaingut kibran juduna dekat met tengas ngau ba nakaliang jongi ka seng ni ai ka jingkit bok ke riang ne menta jong ba kani ka kam ka bo thumu kala ban yat bat kanang kiu shakmat ba unang la shu ban ai kam me kibran juduna dekat mat namal lese lada kani ka kam jo kan ka khring ye kibrio kumta ni ru nginang yo kam ha kaneka jaka aji kayu te kumta ronga kerpat ye kipat ba kum ka jingkershan lem jongpi da ka ba pithiet ye kine ki pala ki balong ki jing su ki jing pen itanat ki balong pala na ki weipat te lada pithiet ma pi ye kine kalong tik kum ba pikershan ye ngi kibri ki ben juduna do khamet ba
ngin yok kam hang ni ba mo ula ban penia ya kini ki barok ki bau thumu te kata ka dei kalong ko ba fikrshan yengi ki bri ki bren jiduna do kan met te kumta ngakit bok yu nang ni ba bat banga kenturu ya ka sorkar bakan pli kano kalat kalenti omtang yu henre ya barok ki bri ki bren jiduna do kan met ki badon ka jing thumu jongki na kabenta ban seng ya kano kam le se lada ka sarkar ka pli kalat kalenti ni kerman ba ni kibri kibdan juduna do metro nyin du lat satya ban yeng hala jongki kijat bat lada ka sarkar ka don kata ka jing tumu le se ka pen slur yangi bangin le ya kano kam ka bangi don ya la ka sap ha ka ba ha ki sap ki ba per na ka por te ngaju ai jimut ya ka sarkar ba hakasni kibarki ya ka International Day for Person with Disabilities kata hakalai tarik Disember man laksnam ba hakane kasni ngiju ai jingmut ya ka office jong ka Commissioner for Person with Disabilities bala kumno David ban pen kup burom kum ya kini kibri kibidan sap kum yo ba feldinan udan nakani ka sap ko bakumne kiwei kibidan ka sap ban thain mula kiwei kibidan ka sap ban chna jingsna kanu ka jingsna tenga ju ajimut nak por ba deiban hakum kata gasni deiban pen kup buram lada ka sarkar ka shim ya kini ki jing ajimut jangi kamut ba ka pensioner yangi ban bangin le ya katuka ya kan no kam le se lada ka sarkar pen ka office ka bahalor du ko bakwi yangi le se lada kim itu yangi bangi seng ya kam ke barit manganaru ka pendu mesim te kumta ka sarkar leng ba ka ji trailang ba office jo commissioner kelas nang yai persang mentah kalau naik persang nak kapor bat ngikerpat ba hakane ka jing rekhi mentau snamru ka sarkar ngi khmiliti bakal lengba ka jing pensau jongi ya kane ka program kala banle sibun ki e nak menta ki bri ki ben jiruan bakal meleng kum ka jing ai mesim bangi la bantrei ya kano ka kam ka ba ngi don ya kasap Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya